khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka HYC Lailingdoh Circle hapoh ka jingïalam u President Samla Wandap Marwein bad General Secretary Samla Wilbertson Kharsyimlieh, ha ka sngi Balang jong ka taïew ka la ïoh ban leit ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner ka West Khasi Hills, ka Hima Nayak IAS, halor ki trok kit palat pud kiba ïaid lyngba ka surok Nongkhlaw Nongkasen, kaba ap jingma ïa ki jingkieng kiba don ha lynter katei ka surok, khamtam ïa ki jingkieng Mawthungkper bad Mawkaton. U President ka HYC ka Lailingdoh u la ong, ka jingïaid jong kine ki trok ka ap jingma khamtam ïa ka jingkieng Mawthungkper bad jingkieng Mawkaton, kaba la sator bha, bad u la kyrpad ruh ïa ki kali ba kim dei ban kit palat pud haba ïaid lyngba katei ka surok. Shuh shuh u la ong ruh ba ha ka jingïakren bad ka DC, na ka liang jong ka ka la kren shai ba kan sa shim khia halor kane ka bynta, bad ka la ong ruh ba kan sa ïakynduh ïa u SP jong ka Nongstoiñ, bad ha kajuh ka por ba kan sa ïakynduh ïa u Executive Engineer jong ka PWD ban ïakren bad sanction thymmai noh ïa kitei ki jingkieng. To, na ka liang jong ngi kum ka HYC Lailingdoh Circle, ngi la ïoh ban ïakynduh ïa i Madam DC ha kane ka sngi kaba mynta, ïa kaba ngi la ïoh ban pynsngew ha ka ïa ka jingwan ban ïaid jong ki trok kit overload na katei ka surok Kynroh Nongkasen, ïa kaba bun na ngi ngi tip ba katei ka jingkieng kaba don ha ka shnong Mawthungkper ka la dukut naduh ki snem kiba la, ha kine ki snem kiba khyndiat eh. Te haduh mynta na ka liang jong ka PWD kam shym la lah ban leh ei ei. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, naduh ki por kiba mynshuwa ngi la ju kyrpad ïa ki kali heh kiba ïaid na katei ka lynti ba sngewbha ban ym ïa kit palat pud, namar ba ïoh lehse ba katei ka jingkieng kan dukut noh, te kan wanrah jingeh ïa ki nongshong shnong jong katei ka dong bad ka thaiñ. Te kumta ngi la ïoh ban pynsngew ha i Madam DC, bad na ka liang jong i Madam DC i la ong ha ngi ba in sa shim khia ïa kane ka bynta. Te tang kumta na ka liang jong ngi kum ka HYC, ngi la ïoh ban pynsngew ha kane ka sngi kaba mynta. Bad haba ïadei bad kane ka kam, i Madam DC i la ai ïa ngi ïa ka clear message, kata ka long ba in sa ïakynduh ïa u SP jong ka West Khasi Hills District ban ïakren halor kane ka bynta. Bad ha kajuh ka por ruh, i Madam DC in sa ïakynduh ruh ïa i EE, i engineer jong ka PWD, bad in sa ïakren ban halor ka ban sanction noh da kiwei pat ki sanction thymmai haba ïadei bad kitei ki jingkieng.